Kum kadak Bnai Khublei ya barok ki pajba ka jala ki bakrashan pura ya ukurtong ka Voice of the People Party hakani ka election MP ka badang sudep ka Voice of the People Party maukan rew circle kala Pynlong da ka Jingïalang Bnai Khublei pajba ya kaba unsa Pynlong hakan 2 Tarik uniu Bnai Julai 2024 ka jaka kan long ha jongsha dorbar hall ha khubor kumba khatwei beje men step hakani ka Jingwan ai Khublei in ya don lang rengkat u president rang ba ka Voice of the People Party u Dr. Kisengkon bat ki wede kinong elam kaseng kumtana yang kamau kontrol circle kalai khot ya weripi baro syakatei kasngi